khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Jowai mynta ka sngi ka 7 tarik Risaw 2025 ki la pyntip ba la lap ïa ka met ïap u khynnah shynrang ba 17 snem ka rta hajan ka ïing kaba don ha Khlieh Rymphum, Ladthadlaboh, kaba don marsyndah bad ka phalor ban leit sha Jowai Polytechnic. Ha ka jingtohkit ki pulit ki la suba ba une u khynnah u la ïap da kaba noh ïap ïalade. Ki pulit ki la lap ruh ïa ki sakhi ba une u khynnah u la hap na ka mala ba shalor jong ka ïing ba don saw mala, bad la lap ruh ba ki don ki tiar ki tar jong u ha ka mala ba hajrong jong katei ka ïing. Une u khynnah u dei uba sah wai ha Memory Colony hajan Jowai Public School. U la mih na ka kamra ba u sah hynnin ka janmiet bad khlem wan phai ïing shuh. U paralok ba ïasah lang ryngkat bad u u la sngewkhia namar ka jingbym wan phai ïing shuh jong u, bad khot ïa ki paralok ban leit wad ïa u haduh ba kin da lap ïa ka met ïap jong u ha ka por 3 baje mynstep. Hadien ba ki pulit ki la ïoh jingtip ïa kane, ki la leit mar mar sha katei ka jaka, bad ka jingpeit bniah la leh ryngkat ki briew ka tnat forensic na Shillong, bad ïa ka met jong utei u samla la rah noh ban leh ïa ka postmortem, bad ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat. Minor to no.